Te paralok, shuwa ba ngin leit ngor ïa ka sla tyrpad ngi hap ban kiew kumto. Te peit ngi hap ban kit kato ka rukom sha jaka sha bri. Te nu pyrsa jaka satar. Peit kjat. Peit kjat se. Ym paw shuh kjat. Ka daw ba. Te paralok parajor, lyngba ka jingdawa jong ki babun mo, hapoh ki comment section, kiba ong pyni seh ba kumno phi trei ïa ka sla tyrpad. Te mynta ka sngi nga la lah ban pyni ïa phi paralok parajor. Sngewbha ban ïa kyrshan lem mo ïa nga. Sngewbha ïa subscribe lem ïa kane ka channel ka jong nga. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ba kumno shane sha thaiñ War. Kane ka shnong jong nga ka dei ka Sohkhmi. Bad ka dei sha thaiñ War Sohra. Ba kumno ngi trei ïa ka sla tyrpad. Ngan pyni ïa phi naduh ba sdang haduh ba kut, haduh ba ngin da ïoh ban thep ïa ka sla tyrpad hapoh byrni. Ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Kaba nyngkong eh, phi ïohi ba hangthie ngi la dep ngor. Namar ba ka dei sha jaka ba kham duna jingdei sngi. Ka long jaka sangam kumne ngi ngor tawah kumto, ngi tawah hajrong. Hynrei ha ki jaka ba kham dei sngi te ngi pynhap shapoh madan. Te kumto phi i kato kaba la ïap. Te mynta shane shadien jong nga, tu pyrsa jong nga dang ngor tu ka sla hangto. Te ngin ngor tawah ïa kane. Namar ba khnang ba kan ïap kloi ruh. Ngi ngor tawah kumne. Phi ïam ngi hap ban pom shuwa ïa ki dieng kumto, ki tnat ba kham ba la ikop. Te ngin pom ngin tawah to. Te kumba nga ong ïa phi ha ki. Te paralok, shuwa ba ngin ngor ïa ka sla em, ngi hap ban ngor shuwa kine ba lada ngi ngor tawah kumne em, ngi hap ban ngor shuwa ïa kine ba kham kham shapoh namar ba khnang ba ngin suk por ba ngi tawah kan ym wit. Lada ngi ngor nyngkong te na jrong, shane shapoh pat ka la tap kane ka sla ba tam ba tam kumne, kan kham jynjar mo. Te ngin ngor shuwa nangne na rum na rum napoh. Te ngin wah snon kumto kan. Ïam. Te paralok parajor, ngi la dep ngor kumne em, ka shim por tang saw sngi san sngi. Ha ki jaka ba kham dei sngi te ka la long ba ngin trei, ba ngin sympat na ïa kine, ngin lum. Te ha ki jaka ba long kumne te tharai ka shim por shi taïew ei ba kan long ba ngin ïoh ban thep hapoh byrni. Te lada ngi ngor ïa kine ki sla tyrpad em paralok, ngi hap ban ngor ïa kito ki tnat kiba dang kham ilung. Namar ba kito ki tnat kiba kham ilung kin dang mih sa kiwei pat ki tnat mo, kin bthei, kin mih kito ki lung na kito ki nat kiba dang kham ilung, kito ki dieng ki tnat. Hynrei lada ngi pom ïa kito ki nat pat kiba la kham ïaw kumto em, kin ym bthei lung shuh kumto. Te na kata ka daw ngi sa pom ïa kito ki tnat kiba dang kham ilung ilung kumto. Te paralok, namar ba kane ka hap ei nangta na jrong, te ngi hap ban pom pynrit noh ïa kine khnang ba kin kham rkhiang kloi. Sah ni sha madan hi. Bret ka leh ring tu. Te paralok, ïa kito ki tnat kiba ngi la dep ngor, ngi la dep pom kumto hajrong, ngin ïa pynhap noh shisha madan, khnang ba ngin ïoh ban bom hangto. Phi ngi pynap da kato ka jaiñ sari kumto. Ngin sa kit pat ha ka jaka ba ngi dei ban thep, ngi dei ban ïuh kumto kaba ngi khot ka basa. Te phi em, pynhap kumto na jrong. Nga kumto ngin sa bom hangto pat. Ngin sa pynlang hangto. Te paralok, nga tharai phi lah ban buh jingkylli mo, balei ngi leh da ka jaiñ sari kumne. Ka daw hi ba ngi leh da ka jaiñ sari kumne namar ba ngi trei sha ka jaka kaba long bri synsar kumne em. Te ka kham suk ïa ngi ba ngin shu bom ïa kane shisha jaka hangne. Ngin sa shu kit pat ïa kane ha jaka ba ngi dei ban ïuh. Na kata ka daw ngin sa leh da ka jaiñ sari. Ne ki jaka ba kham khuid te ngi shu lum, ngi shu rah beit ïa kine ki tnat. Ngi shu rah beit ïa kine ki tnat baroh, ngin sa leit sympat beit, leit bom beit ha kito ki jaka kiba ngi la shna kyrpang. Te paralok, ka jingleh jong ngi da ka sari ba kan lait na ka jinghap ei jong kane ka sla sha madan. Namar ba ka la kham jngai ka jaka, sa kawei ruh ka dei jaka ba long. Te kan kham lait na ka jinghap ei jong ka sla ha madan ruh. Ta ka daw ngi shu pynhap na jrong, ngi sa bom hangne hapoh. Kumne hi. Te paralok, lada phi shu peit phi i ba ka long kaba isuk, hynrei ka long kaba eh bha mo. Te sa comment kito kiba ju trei sla kyrpad, phi trei ha kano ka rukom. Te sa comment tu hapoh khnang ba ïoh ka dei ka idea jong phi kaba kham suk. Te sa comment tu khnang ban ïoh idea lang ma ngi kiba trei kumne. Mo. Te paralok, mynta ngi la dep ban bom lut ïa kine ki sla, kito phi i kito ki tnat kiba la dep bret noh hangto. Dep bom lut nangne shi jaka nangtei. Te ba pynhap mynne. Dep bom lut kine. Phi i kine. Te peit to. Te ngin ïa lum noh ïa kane, ngin ïa teh ïa kane ka jaiñ sari. Ngin kit pat shatei shi jaka ba ngi shna ba ngin ïuh ïa kine hapoh byrni. Te mynta ngi la dep teh kumto, phi i kumba ju teh ki kynthei mo, por ba leit sait jaiñ kumto, ki sait kit jaiñ kumto da ka jaiñ kyrshah. Ngi ruh ngi teh kumne ïa ka sla kumto, ngin sa kit. Te peit ngi hap ban kit ha kato ka rukom, shi jaka shi bri. Ïa ngi la dep thep ka sla kumne. Kit kumto. Te nu pyrsa ja satar. Peit ki jat. Peit ki jat se. Ym paw shuh ki jat. Hei ei byrni. Oh la hei ei kato ka jaiñ. Kaba thep ïa ka sla kyrpad. Oh satar wa. Ïa i bali ïa ur. Kato ka rukom. Te ynda la poi shi jaka ba dei ban thep ïa ka sla kyrpad. Kato phi i, kato kaba shna kumto. Kato ka dei ka jaka ba ngin sa ïuh shibit da ka kjat hangto. Ngin suh bad ka byrni hangto. Ngin sa ïuh. Te ngi hap ban pra shuwa ïa kato. Ngin theh hangto ha madan. Ngin ïa leit bom biang shatei sharum. Ngin pyllait shuwa kato hangto kan ha madan. Rah beit na ne me? Ïa jot ka na. Ïa jot ka sari. Pyllait. Kato shuwa tharai shiteng byrni kato. Te ngin ïa leit bom biang shatei sharum. Te paralok parajor, kane ka dei ka final round. Ba na la dep lum kumto kumto, ngi hap ban thep hapoh byrni kumne. Ïa ngi hap teh da u jingteh kumne ïa ka byrni. Kumto. Pyllun, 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 pyllun. Ha une u jaka uba la dep ai kumto hi, sawdong kumto. Te sa teh kumto, khnang ba ngin ïoh thep ïa ka sla kyrpad kumto hapoh. Te kumto ngi hap ban ïuh kjat kylleng kylleng kumto, pyllun pyllun. Namar kan rung bha. Te paralok, ha kane ka byrni, kumba phi ju tip hi ba ïa ka sla kyrpad, lada ka tam kumba 42 kilo shaneng, ka mut ki la ïoh ei ki nongdie, ka mut kan kheiñ beit tang 42 kilo shapoh ïa ka kilo ba ngin die ïa ka sla kyrpad shi byrni kumne. Dei na kata ka daw ba hangne hapoh kane ka byrni ngi hap ban thep ïa ka sla kyrpad hapoh beit 42 kilo. Namar lada ka tam, ka mih 45, ka mut 3 kilo ki la ïoh ki mahajon mo. Ki la shu duh nong ïa ngi. Te ngi hap ban thep beit hangne hapoh byrni. La kumno kumno 40 kilo beit. Kan tam ïa 35 namar lada ka duna palat ruh kan duh nong ïa ngi hi kiba trei kumne. Ma kumba phi ju tip hi ba ka sla kyrpad, ka shet thied beit da kilo kumto. Te nga tharai mynta ruh ka poi kumba 20 tyngka nga tharai 1 kilo ka sla kyrpad. Te paralok, mynta ka sngi namar ba ngi ngor pyndep tad ïa kito ki sla kyrpad kiba dang sah mynta kane ba ngi trei ngim pat lah ban ngor pyndep kumto. Te ngi ngor pyndep shen bad ki la don kine kiba la ïap ne ruh ngi thep shen hapoh byrni kine katba lah ei. Te mynta ka sngi nga ïoh lad ruh ban pyni ïa phi ïa kane ka video ha kano ka rukom. Namar ba bun bah kito kiba comment mo, kiba kwah ban tip ha kano ka rukom ngi thep ïa ka sla kyrpad, ngi trei ïa ka sla kyrpad. Te nga kyrmen skhem ba la phi sngewtynnat phin ïa subscribe mo khnang ba phin ïohi shuh shuh ki video thymmai. Kumta hi paralok, sa ïa peit continue kane ka video mo. Paralok, ynda la poi haneng jong utu u lain, utu neng utu u lain saw. Te ngin sa hap ban dung sa da u dieng khnang ba kan kham rung bha. Na une sa peit ngan pyni ïa phi. Namar ba kan kham rung bha mo. Te Te paralok, ynda ka la dap kumtu hapoh byrni. Ynda ka la dap kumne shi byrni. Ih, peit kumtu. Lada ngi rah ïa kane ka kjat em, kan sa kiew shajrong. Te ta ka, ngi hap ban ai da u jingteh hangne. Ngi hap ban peit, ngan sa pyni ïa phi. Te ma ngan rah ka kjat peit. Ih em, ka kiew kumtu suki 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 phi em. Peit kumtu. Kiew suki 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 suki. Te baroh kan sa mih lut kane lada ngim ïuh da kjat kumne. Te katba utai u bhai u dang leh utu u sken mo utu. U dang phih utu u sken ban ïoh ban teh hangne hapoh byrni. Peit mo. Te nga hangne dang shong jah tha. Te paralok, namar ba sngewbang palat ka rukom trei, kum klet ban pyni ïa phi ruh ban ring video. Te phi i hangto ba u don utu u sken phi, ba ngi la dep ban suk nangne hapoh byrni. Nangto hapoh byrni. Dep ban suk kumtu khnang ba kan lait na ka jingmih jong kane ka sla kyrpad shabar. palat. Une u Shken u la lyngkot palat. Te ngin ïa join ne. Ngi bteng mo. Ho, ïa ma tano ba. Te paralok hadien phi la ïohi kumto ba ngi la dep ban suh kito ki shken baroh nangto. Te phi la skhem ha kane ka sla kyrpad te ngin ïa loit noh ïa kine ki jingteh kiba ngi la teh skhem kumto, nang ban ïoh ïuh ïa kane mynne. Te ngin ïa loit shuwa ïa kine. Ha? Ñiat stai bhai. Tynjuh li. Utri. Ye je phi. Tynjuh. Khia. 40 kilo tharai. Ta, kine kiba la jingmlien te. Ki kham tip bha ban tynjuh kumto ruh ki la sngewthuh ba ka la don katno katno kilo. Te ka jingsngewthuh jong uta u bhai u ong ba ka la poi beit ïa ka 40 kilo. Ta. Ta, tynjuh bha. Master M Tham. Nga tharai une u bhai dei u fan jong Ronaldo, namar u thoh number 7 na kham nadien. Bad hangne na khmat pat dei u Moment 23 to. To bani Moment 23 channel. Phi lah ban leit peit ïa ka Moment 23 channel, tip ka don aïu hangne hapoh. Hapoh jong kane ka channel. Paralok, tang kumto hi ka video, nga tharai phi la shai kito kiba kwah tip bad kito ki bym ju tip ruh ki la ïohi ïa kane ka video. Nga tharai ki la shai bha, ki la ïohi bha ïa ka rukom trei sla kyrpad jong ki nongriwar. Te nga kyrmen skhem ba phin sngewbha ban ïa like, ban ïa share, ban ïa subscribe. Ba nga kyrmen skhem ruh ba phi ïa sngewtynnat ïa kane ka video jong ngi ki nongkyndong kumne. Te nga kyrmen skhem ba phin ïa leh kumta mo. Te sngewbha ban ïa share, ïa like, ïa subscribe kumba nga ong ïa phi na ka por sha ka por. Ïoh lehse phi sngewtynnat palat ban peit ïa ka video mo, phi klet noh ban like, ban subscribe. Te sa leh kumta mo. Te nang ïa khiah ïa khlaiñ, nang ïa bha ka kamai ka kajih jong phi. So, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video.